Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kat to kat ningut kinong yalambat kit khot jongka New Trap Youth Council. Hagashi po tarik unai wing arajar R4R. Kilapan Kenya ke section 144 CRPC. Balapan jari daki Borsen Shar ka East Khasi District. Hanong ba Shillong Barok Kawai. Daka baya lumpat ba Hakmat Udurmat jong kiang nang ba. Ubadan hajan ke Shillong Civil Hospital. Ban penrem jur ya ke Sorkar Meghalaya Democratic Alliance. Halor ke jingsha ale tomet jong kit khot ke seng. Hagi pulit hagashnong rambrai. Haga kendai tarik unai wing arajar R4R. Kumban syupen kan mau hang ni bagi dekat ke HYC ke West Khasi District kila syak pakhang lenti hagi bor pulit kat bagi dang temu ban pentut ya ke jinglek yo kejat jong menteri rangba ke jela u Konrad Kongkal Sangma hagisnong rambrai West Khasi District na ke bentawan bu yo mau nong rem haga jingpen bena ya ke Community and Rural Development Block ke Batamai ya ke rambrai. Kat bagi dekat ke HYC gidang yang ban perta ya ke sur penrem persya ya menteri rangba ki pulit ki bala apa hara hasurok kila keni ya ki lama bad ya ki plakat na ki dekat ke seng kat haduk basipor kelami ke jingya pen ibor ke bamar keliam pulit punya bro haban the camp haban the pet formotor haban the pet formotor haban the pet pulit punya bro haban the ya haban the camp David Camp. Ten Khasi haban daya. Ten Khasi haban daya. Haban the pet. We won. Carbon haban the pet. Carbon haban the Pulit punya beri haban the camp. Pulit punya beri haban the camp. Pulit punya beri haban the camp. David Camp. Ngeri kendam. No ILP. No rest. Kum kadak kajing penrem ya kajing le jong ki pulit bak ki bor magistrate jong West Khasi District menin kesengi hapuk rambrai akaba ya ki khot ki jongi ki balet ban penpau ban dawa ya ki hok ki bakerpang jong ajat benriu ya ki mat ki jurai ka bangi ni labu hapuk ka thuk ka safe new trap mission ban let ban ra ya ki kot da ki jing tho haringkat ki lama jong ka seng ban yeng hakat lenti ka ba chief minister Konrad Sangma unyat ban penkan mau ya ya ki kendai tli ki mat ki bangi kum ka kenun ni bu Ahmad jong ka sarkar ban keli jing keli ayu ba kene ka sarkar habo ka jing alam jong Konrad Sangma ulale resolusi banong bahakari sencar pat ba ka bangi ngi ong kata ka demokrasi hang ni apo India ba kumju ro ka ne ka jala ka jongi menen ka sngi ni smau thu shai balle si im shu hakata kari sencar pat ba Apo kajing alam jong ni sarkar NPP ngiyoi ba kapor ba kasnay kani sarkar ka ay kerteng kata ka Meghalaya Democratic Alliance regi kam ki ba makikile lada pipaidien yakinong hikai ki bawan mandawai ka hok haringkat ki khun ki kti ki jong ki klam pensngo klam don jing sngo la siat ki tiar gas la pen mensau la pen sat ki khmat bat kumta ter menen kasngi ngiyoi sakawe pat kakam kabakani ka sarkar kale lamba ki bor ki jongka hakabai ki khot ki jongi ki balat ban rai ki plakat ban pen kan mau Konrad Sangma ki bulet dakabor ki lakni ya ki kot ki lakni ya ki lama jong ka seng ki klem ailat ya ki khot jong ka seng tang ban ra ya ki kot ha ki jing tho
ban pen pau yo CM ya ki mat jing dawa ki jongi kum ka kenhun kila don ki khot ki bala mensau haka jing pen ibor namar ki khot ki jongi kim kwa ki pulit kin kni ya ki lama jong ka seng kin kni ya ki kot kumbang ong habang iya hakari sencar pai ba barok ngi doni ka hok ban pen pau hakalinti ka bajai-jai ka jinglet ka jongi jokit khot ki jongi menen apo ramrai ka dei da kalinti ka bajai-jai ndre kumbang ong ya fi imat ka MDA ka Meghalaya Democratic Alliance hakum ka ni kapor kalah kelalong kata ka Meghalaya Dictatorship Alliance hapok ka jingalam jong konrak sangma kamdon syu kata ka sencar pai ba let's say kalau don kata sensar don bor jong konrak sangma bat kinong but ki jong u nakaliang jong kaseng nyiwan menta kasni hakni ka jaka hau mot kiang nong ba apo civil junction bat banyak hau mau benar ban pen pau ya ka jing penrem ya ki bulet ki balale ya kum kini ki kam bat kum juru ban pha ya ka kubur ka basyai sakani ka sarkar bat kum ju sa ka district administration baka section 144 CRPC ka jong pi ka bakhanglat ya ki pai ba nong song snong yang ni kisang halang, yang ni kikun samla, ban mi syakmat, ban penpau, ban dawa yang hok kajongi, kan nom penting, kan nom pensmit yang ni. Kan ni mentah kasih tu kadai gadak, ban penpau, bangim ken, yang kata kaan ke bapi, piwanra, lani pipen bana, namar ban yadai lah kajong gari, kembang ketin, lada ban yadai lah kajong gari, lada ban yale ya lah kajong, nak mentah ke hok jong lah gari. Lada piken banging di kinong le bean ngikloi ban syakot kinong le bean dah bentar ka pateng jong gari bakajat bendri ba jongi ngi kwa ban kren da ka basai show konrak sangma bakai choisi haringkat bat kiwei bat ki porlok bia don lang apo ka safe new trap mission nang ni syakmat ngin nang penjur ya kum kini ki program ki ba fair kum mangilaong ngin nom pan permission show menin gasngi mencisngi ki khot ki jongi kaseng nang ba ka education cell kapan ni ka permission na po DC office ban jingBet banyak rally haringkat bagi kon samla lan samla pule kadisi menen kamiet hadu shipo khatwe beje kapentep bakam syak banyak rally namar kadon kata ka section 144 nadu menu bandawa yak hok banyak dak bajajai ngimyok syuk kum kata kalan lada kalong kumta kamut penang ni syakmat apo Meghalaya pimla syuk ban mi nala ka jong ga yeng gasam ban penpau yak bandawa ki hok ki jong pi nama kani ka sarkar ka pemerintah ka pen benai kata section 144 borok kuwi ka sor shillong balada pikwa lada pi lada ngi kwa ban pen pau ya ban dawa ngi hak ban pen ken ya kaan bat kumang iong ke choisi ka along ka bakloi ban mi syakmat ban pen ken ki an lada ngi su thu bak ta ka jingmi ka jongi kalong nam ta ban yada ila ka jong gari bat ka jat penriu bat nang ni syakmat bro ngin nang ye le kum kini ki jat program kat habadon chief minister hang tangin selej naman ngidon ka hok ban pen pau ye kimat jing dawa ki jongi kum ka seng nak benta kari bat ka jat penriu ki district magistrate ki badon ko ramrai menin ki bala ben mensau ya ki khot ki jongi ki balak kini ya ka hok ka jongi nak benta ban pen pau ya ki jing dawa ki jongi hakari sencar pat ba tingi ki condemn bat ni penram jur ya konrak sangma ya sarkar hibrok kowe berkum juri ki bon bulet bat ki district administration bat nang ni syakmat ngilong kinang inang penjur syuk kum kini ki jing elek ki jongi ya ka bangin nompan permission bande ye ngin mi be samandan lada ka sarkar ki bon bulet ki kwa ban kem ban pengat kendon yang ni compare lada kari bekerjaan menteri PM ini ngilong cuma keluar taman pai ladi kenang ban penting kenapa bekerjaan menteri macam ni bakal penting keperluan kan im tuk kan insan bahkan yo kam tambi kijing ada di bakal pang kata kari kijing wan ke jongi mentah kesini hak ni ke